Bad mem bit ban pynpoi kha ïa ka katba kam pat dap 12 snem naduh mynta ka sngi. Mynta nga la dei ban leit sawdong kylleng ka ri Khasi bad kumjuh ka ri Dkhar ban leit saiñ hima sima ban pynlong tang kawei bad ngan wan phai pat ynda la dap 12 snem thik naduh kane ka sngi. U da pynkular ïa u Mylliem ba un bat bad kohnguh ïa kane ka hukum. U tang shu lah kren ïa kine ki ktien u shu jah noh hangta. U Mylliem u la dap da ka jinglyngngoh ha lade hangta bad u la buh jingmut ïa kita ki jingkren kiba la ïathuh da ma u. Katba nang ïaid ki por ka Syiem Pahsyntiew ka la juh bha. Ka la sngewthuh ïa ka jingim kum ki para briew bad ka la sngewtynnat ruh ha ka kam synshar ïa ka hima sima. Hynrei u Mylliem pat u shu ïai sheptieng bad sngew shitom jingmut ha la marwei ban ap haduh 12 snem. U la sngew slem eh ban ri ban ap ïa ka bad u shu ïai tieng ba ïoh ka phet ynda la jan dap 12 snem. Da ka jingïai ap kumne u la sngew bthai haduh ba u la klet noh ïa kular bad u leit Shillong. U la phah kyrwoh ban long dorbar ïa ki basan ki bakhraw bad ïa ki khun ki hajar. Haba ki la wan poi baroh ha ka dorbar, u Mylliem u la pynpaw ïa la ka jingsngew bad u la ong ban ïa pyrkhat lang ban ïa buh briew noh ïa ka Pahsyntiew. Haba ki la ïohsngew ïa kane ka dorbar da kawei ka jingmut ki la mynjur ïa ka jingkren u Mylliem bad ki la ong ba kata ka dei shisha ka por ban pynïabuh briew noh. Haba ki la ïohi ba ka la ïeh bad ka la samla bha. Hangta haba ki la shem u briew uba bha ki la ring kongor ïa ka Syiem Pahsyntiew khlem pat dap kata ka 12 snem. Te naduh kata ka por ïa u lok ka Syiem ki la ai ïa ka nam Kongor. Te ka la jia haba la dap 12 snem thik uta u tymmen u la wan paw biang ha u Mylliem kumba mynshuwa u la kylli. Me dang bat ne em ïa ka ktien ba nga la kular hok ba la ïa buh ïa kato ka sngi 12 snem mynshuwa. U Mylliem u la ïathuh ba u la bakla bad u la pynkheiñ ïa la ka kular ba u la pynbuh briew ïa ka Pahsyntiew. Uta u leit Shillong u la bitar lep bad u la sngewsih ïa u Mylliem ba u la pynkheiñ ïa ka jutang bad u la thombor ïa ka hukum bad kular bad u la ong. Ka jingleh shitom jong nga bad 12 snem ki pulom bad ki bijai ei da ka jingpynkheiñ jong me u Mylliem Ngap ïa la ka juban hok. Ha ka jingbitar bad ka jingdom u leit Shillong u ong, kumba me la pynkheiñ ïa ka jutang hok, naduh mynta ka jait Mylliem Ngap ryngkat ka jait Syiem kan jot kan pra, kan jynjar kan shitom. U Mylliem Ngap u tieng bad u kyiuh u la sngewthuh ïa ka jingbakla ba u la pynkheiñ ïa la ka kular. U la nguh, u la dem ïa u leit Shillong da kaba pan map ïa ka jingbakla baroh. U la sngewsih kthang haduh katta katta ïa ka jingbieit jingbakla. Da ka jingïai pan map bad ka jingnguh jingdem kumta, u leit Shillong haba u la ïohi ba u bieit hok shisha u la ong, to nga la suk nga la map bad nga la kyrkhu kyrdoh ïa ka jait Syiem Shillong Syiem Blei bad ïa ka jait Mylliem Ngap ba kin neh kin sah bad kin long ruh kiba ïaroi parum pareh ïaroi ïapar. Ka Syiem Pahsyntiew haba ka la ïohsngew ïa kine ki jingkren, ka la sngewsih bad sngewdiaw ha lade. U leit Shillong haba u ïohi ïa ka jingsngewsih jong ka, u la phai sha ka bad u la ong, phi dei ban shong suk shong saiñ haduh ba phin da buh la ka nam ka kyrteng long syiem ha kane ka pyrthei, ki ban mih na ka long bteng ka man bteng jong phi. Ka Pahsyntiew ka la kohnguh ïa kita ki kyntien hok u leit Shillong. Haba ka Pahsyntiew ka la ïoh khun, ka la ïoh nyngkong da ka kynthei, uba ar pat u shynrang. Kine ki khynnah ki long kiba bhabriew, ki syriem ïa ka kmie na dong sha dong. Ki long ruh ki khynnah kiba heh kiba plung. Ka Pahsyntiew naduh ba ka la ïoh khun ka la sdang ban kren ban pariah ïa ki briew kiba ïaid ba ïeng. Ka rukom kren jong ka kaba khia thaw, ki briew kim ju ngiah ban peit ïa ka. Na dong ha dong ka biang lut. Ïa ki khun ki tang sdang ban sngewthuh ka la hikai ïa ka akor ka burom. Ki long ruh ki khynnah bad ki khun kiba tip sngi. Ki kohnguh ïa ka jingsneng ki kmie ki kpa. Ka dap da ka jingsngewhun ban ïohi ïa ki khun ba ki sian bad ki kohnguh ïa ka hukum. Katba nang ïaid ki por ki snem haba ki la nang ïaleh ban heh ban san, ka kmie ka la hikai kumno ba kin burom ïa ki bakhraw ki basan bad ki khun ki hajar. Baroh ki ïeit ki burom bad kim ju ngiah ban peit ïa ki. Bad ki long thik kum ka kmie, ki nguh ïa U Blei, u la ai syiem ïa ki da kaba pynhun pynsuk ïa ki baroh. Ka Pahsyntiew ka la shu ap ïa ki por bad ki snem ba ki khun kin nang pynïaid noh ïa ka hima. Haba ka la ïohi ïa la ki khun ba ki la samla bha, ka la sngewthuh ba ki la lah ban bat ïa ki jinghikai babha jong ka. Ka sa hikai pat kumno ba kin pynïaid ïa ka hima bad kin synshar hok da ka mynsiem kaba jem, kaba jemnud bad kaba jai jai, ba kin leh ïa kaei kaei ryngkat u lyngshkor bad ki basan kiba khraw. Ka ïai batai ruh ïa ki kumno ba kin leh ïa ka niam ka rukom, ba kin synshar hok ïa ka hima, khnang ban suk ki khun ki hajar. Kumta ruh ki khun namar ba ki la heh la san bad ki long kiba sian kiba stad, ki la bat thik ïa ka jingmut ba la hikai da ka kmie. Ka Syiem Pahsyntiew ka la i hun ïa la ki khun ba ki kohnguh bad ki leh thik katkum ka jingsneng ka jinghikai jong ka. Ki la nang kumno ban burom ïa ki bakhraw, ïa ki basan, ki riewtymmen, ki riewsan, bad ïa u lyngshkor ki ïeit ki burom kum u longkñi mankñi jong ki. Haba ka la ïohi ba ki la i biang na dong sha dong, ka la rai ban aiti noh ïa ka jinglong syiem ha ki khun, ba ïa lade kam mon shuh naduh ba ka tip ba ka jingpynkheiñ kular u Mylliem Ngap ba u la klet ïa ka jutang bad u la ïa kular bad u leit Shillong. Shuwa ba ka Syiem Pahsyntiew kan leit phai noh sha la ka jong ka jaka, sha la ka kmie ki kpa, ki hynmen ki para, ka la aiti ïa la ki khun ha u ñi Mylliem Ngap bad ha u kongor u kpa jong ki, ba kin ri kin sumar bad kin leh hok leh bha ïa kiei kiei baroh kiba dei ban leh. U Mylliem Ngap u la pan map na ka ïa ka jingbakla ba la kum pynkheiñ ïa ka kular bad u leit Shillong. Hynrei ka Pahsyntiew ka la ong, nga la buh ïa kine ki khun kiba mih bujli ka bynta jong nga, kin sah ka nam ka kyrteng junom ha kane ka pyrthei, ki ban shimti ïa ka jinglong syiem long bteng jong nga. Te kumta kine baroh ngut ki khun ba ïeit eh jong nga, ki long ka mynsiem jong nga. Nga aiti ïa ki ba kin shong kin sah bad phi kum u kñi bad u kpa, ba phin sumar sukher ïa ki. Hangta u kpa ki khun bad u ñi Mylliem Ngap ki la ïanguh la ïadem, ki la ïakhroh ïakyrpad da ka jingïam pangnud ba kan shong kan sah bad la ki khun bad u kpa, ba kan peit kan synshar ïa ka hima. Hynrei ka la ong ba kin ym ïasngewsih shuh, ka por kam shah shuh ban shong ha kane ka pyrthei, nga la dei ban pyndep ïa la ka kular. Ka la doh, ka la dait, ka la buh ïa la ka jong ka khmat ha ki khun, bad ka la khroh ka la kjor da kaba ong, ko khun kynrad ksiar ba ïeit jong nga, ba nga la kular ban buh ïa phi ki khun ba phin shong phin sah ha kane ka pyrthei ryngkat bad i pa jong phi bad i ñi Mylliem Ngap. To da kynmaw ïa ki jingsneng ki jinghikai babha ka kmie jong phi. U kpa da ka jingsngewsih kthang u la ïai kyrpad da ka jingïam pangnud ba kam dei ban ïeh noh ïa ki, hynrei ka la ong, to shong suk shong saiñ bad la ki khun. To peit sumar ïa ki ban sah ka nam ka kyrteng jong nga bad jong phi junom ha kane ka pyrthei. Ka ruh ka la nguh ka la dem ïa u ba un ri un sumar un ïeit ïa la ki khun. U kpa um banse shuh, u la kohnguh ïa la kular ba un ri ban sumar hok ïa ki khun. Ka Pahsyntiew ka la ong, ko ñi Mylliem Ngap, to ri to sumar ma phi ïa ki khun jong nga kumba phi ri phi ïeit ïa nga. Kumta ïa kine ki khun jong nga ruh phin ri phin ïeit kumjuh ïa nga. Te wat leit sngewsih, wat leit bynnud shuh ba ka la dei ka por bad ka kular jong nga ka la kut bad ngam lah shuh ban shong ryngkat bad phi. Te kumta ngan ïai ban ïa kine ki kyntien ba nga la aiti ha phi ïa ki khun ba phin ri phin da ïa ki kum ki mawblei ki diengblei, ban neh ban sah ka long syiem long bteng, ban neh ka hima ka sima. U Lyngshkor haba ka Pahsyntiew ka la ong ban leit phai noh sha ka jaka, u la phah kyrwoh sha ki basan bakhraw, ki khun ki hajar ba kin ïawan baroh. Ynda ki la ïawan poi baroh, ka Syiem Pahsyntiew ka la ong, ko bakhraw, ko basan, ko khun, ko hajar, nga la buh ïa la ki khun ba kin shong kin sah bad phi. Kumta to da ïasneng da ïahikai ba kin nang ban synshar ïa ka hok ka hima, ba kin ïakitkhia ïa ka niam ka rukom, khnang ban bha ban suk ki khun ki hajar pyllun ka hima Shillong. Ki khun haba ki la ïohi ba ka kmie ka la mut shisha ban ïeh noh ïa ki, ki la ïaïam pangnud bad ki la ïakhroh ïa la ka kmie ban shong bad ki. Ki la ong, ko mei ba ïeit, ngi kynjah eh te mei ïa phi. Te balei kein phin shu ïeh noh ïa ngi baroh arngut shipara bad i pa? Ngim sngew juh ban shong ha pyrthei khlem ma phi, ko mei ba ïeit. Haba ki la kren ïa kine ki kyntien, ka kmie ka la sngew myllung ïa la ki khun. Hynrei kam kwah ban pyni ïa ka jingsngew myllung, kumta ka la khroh ka la kjor, bad ka la ïai sneng ka la ïai pyni da ki kyntien jali jaum, haduh ba kan da lah ban pynhun bad pyntngen ïa ka mynsiem jong ki, bad ka la ong, ko khun kynrad ksiar ba ïeit thep mynsiem jong nga, ban sah ka tin hok katkum ka hukum U Blei, ba nga la kular tang haduh ba phin da ïaheh ïasan ma phi baroh arngut. Te mynta phi la ïaheh la ïasan kumne, phi la ïasngewthuh ba phi la ïalah ban bud ïa ki jinghikai jong nga. Te mynta ka la dei ka por keiñ ïa nga ba ngan leit noh, ngam lah shuh ban shong ban sah ryngkat bad phi ki khun ba ïeit jong nga. Naduh mynta phi dei ban shimti ma phi ïa ka jinglong syiem, ka long bteng ban sah ka nam ka kyrteng junom ha kane ka pyrthei. Hangta ka Pah Syntiew ka la ong, wat ïa ïam, wat ïa sngewsih shuh ko khun ba ïeit jong nga. To ïa shong suk bad i pa ha ryngkat i ñi Mylliem, kumjuh kumba don hi ma nga, ngan nang pyntngen, ngan nang ai buit ai bor ïa phi. Ki khun haba ki la sngewthuh ïa ka jingbatai ka kmie ba kam bit shisha ban pynkheiñ ïa la ka kular, la ka mynsiem jong ki ka pang, hynrei ki kohnguh ban shong ban sah bad la u kpa bad u ñi Mylliem Ngam. Ka Syiem Pah Syntiew ka la kyrkhu kyrdoh ïa la ki khun ba kin roi kin par ban neh ka long syiem man syiem junom bad ban sah ka nam ha ka pyrthei. Ki khun ki hajar ki la ïa ïam pait dohnud ban ïakhlad bad la ka syiem. Namar na kaba ki la ïoh ïa ka jingsngewthuh ïa kiei kiei baroh kiba kordor, kaba long ruh ka nongpyntngen, ka nongsneng, ka nongkraw. Bad ki la ong ba kim shym poi pyrkhat ba kan ïehnoh shiteng ïa ki. Hynrei ka syiem ka la ong, to wat ïa sngewsih shuh, namar nga la buh ïa ki khun kiba long ka mynsiem jong nga, ki ban peit ban synshar ïa phi, bad nga la ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ba phin ïa roi ïa par ban bha ka rep ka riang bad ka khaïi ka pateng. Kumta ka Syiem Pah Syntiew ka la mih suk mynsiem na ïing sah bad ka la leit beit beit shaphang Lum Marai ne Lum Shillong. Haba ka la leit khlem kyrtiang dien shuh, ha kata ka khyllipmat ka Pah Syntiew, u Kongor bad u ñi Mylliem Ngap ki la ïa ïam da ka jingsngewsih kthang, kumba la kit lut ka pyrthei baroh kawei ka bneng, ka khyndew ka la dum hi ngaiñ ïa ki. Bad ki sngew kum bym don jaka shuh. Hangta u Lyngshkor u la ai khublei ïa ki para bakhraw basan bad ïa ki khun ki hajar, u la ong, to ngim dei ban ïa sngewsih shuh ba la don kine ki khun ban peit ban pyntngen, ki ban pynshngaiñ ïa ngi. To khie leit phai da kaba suk sha la shnong. Bad hangta baroh ki la khublei ïa ki syiem bad ki sa leit phai noh sha la ki jong ki jong ki shnong. Te ka khana shaphang ka Pah Syntiew ka la kut hangne. Te paralok, na kane ka khana ngin ïoh ruh ka jinghikai bad ka jingsneng ba kum ki nongïalam, lane kum ki nongsynshar, ki nongsaiñ hima sima, ngi dei ban long ki briew kiba tyngkan burom ïa la ka jong ka jingim nyngkong, bad ba ngin pyni ruh ka jingïeit, ka jingbha, ka jingsbun bad ka jingphuh samrkhie, kumba ka Pah Syntiew ka pyni ïa ki khun ki hajar. Kumba ka Pah Syntiew kam ju pyni jingbitar ïa ki paidbah, kumta ruh ka dei ïa ki nongïalam ban long. Khublei shibun ïa ka por kordor jong phi.